Kajing tu Khynnah Shapang kawe ka Khynnah Skul Duk. Karina kade ka Khynnah ka bastat pat ka minot ha kajing pule jongka. Ka kemi bat duk pa jong Karina kide ki Duk bat ki batresh tombha. Tang namar ba ka kemi bat duk pa ki Duk. Karina manna ka sngi ka syar khiben ha ki para Khynnah Skul Hynrei Karina kam salia kam ju perkhat ka jingri khiben ki wei ka panlejing mot be tang ha ka jing pule jongka. La skul ne hayeng kalong ka minot. Karina kadang pule ha ka kelas ka basan. Te ha ku wei ka sngi. Karina kalech skul kada mare atat ban lap ha ka porlong skul. Hynrei kat banda poi Karina ka skul kladep long bat kanong hikai klasim kelas. Karina ka yang hakmat jingkang kanong hikai kala ong yaka. Ap shuarina yang shua hang to. Kanong hikai kala ong. Balerina ban slam skul man la kasngi. Menta kasngi jangan ai punishment no. Karina kala ong. Madam ngaklem le knang. Kanong hikai kala ong. Menta tengam sengap syu. Kanong hikai kala ai punishment ya Karina dak bah penyang yaka syabar jong ka kelas. Karina ro ka yang baik klem da ong ai. Kat ba kanong hikai kadang batai kot ki weipat ki Khynnah. Karina ka sengap hai ki jing batai jong kanong hikai. Watla ka sya penyang makena habar. Karina kelong ka bastat pat ka basya skor. Barok sisngi Karina ka sya penyang habar. Bat endala day ka porwai skul. Kanong hikai kala khot ya Karina syak classroom bat kala ong. Rina, na duk la syai pide ban wan kloi sya skul. Hynrei pin sa sya bet skul. Lada pislam kumne man la kapor. Bat kanong hikai kala ong biang. Balerina ka uniform jong pi ka jot bat ka jabok katne. Haduk menta pi klempat tit da ka wei ka uniform. Karina kala ong. Madam, ngala ong i ime ipa. Tangba ki ong yang ba ompat don pisa. Da kila yo pisa kinsa pentit. Kanong hikai kala ong. Toto, kilet no asya ying. Karina katang syumi na skul. Ki para Khynnah kilar kiben ka namar ka uniform skul jongka kelas utra ki janjot pat kala jelep. Karina kam snyo ai ya ka jingran ben jongno ka yait la kalenti la jong ka one batch ying. Ka ying bat ka skul jong Karina ka jangai kumbasan kilometer ai. Karina kaya kitat man la kasngi. Kam jusyong school bus ne taksi. Namar ba omdan bay kali. Namar ka kmi bat ukpa kide ki Duk. Ukpa jong Karina udi jhur haka porjan mit. Pat haka porman sngi pat ulit rep shalom. Kat ba ka kmi jong Karina pat ka lej bela satyar haying jong ki priu man la kasngi. Ki kamay man sngi bat ki wan tit kaw da mit. Hynrei watla kataru. Ki kwa ban penang penstat ya ka khun jong ki tingka ya ka pisa watang stingkaro kim ju penle no ai. Enda Karina kelawan na skul kaya rap kam ya ka kemi bat enda keladap kam. Karina ka sedang seban pulekot. Bat enda la kam dom ka let ya rap di jhur saya ukpa hayau. Karina lada omdan bawan tit jhur hadukan ka pule da ka kot kam ju penle no ai ya ka por. Ha kasngi kababot. Karina kala poi biang por ha skul. Bat ha kata kasngi. Kanong hikai kala aya ka result final. Karina kala pas bha. Ki marks bayala exam jong karu ki poi bet kandai pokli sejrong. Bat enda kala wan haying. Karina kapan iya ka result final jong ka ha ka kemi bat ukpa. Ukpa bat ka kemi kila kemen bha. Ukpa jong Karina ula ong ya ka kun. Pidei ban nyai minot, kenang ma pin long hai enda pila he lasan. Karina kala ong, hoot pa ngan krek kot bha, tang ba pan tit no yang ada ki wei ki kot. Namar ki kot barem ba tit pateng ya ka bala depule ki wei kila jot lot, bat ki don ki bala jak slaru. Bat ladang pan kiliang ki paralok ro, kim ju ayanga kir ki ben ban yang ngahi. Ukpa bat ka kemi kelas ngeu kuslai na engin yo pisa ban pentit kot ya Karina. Bat ukpa ulamino asabar klam da kren sikentin ru. Ka kemi jong Karina kala ong ya ka. Rina pi kuali skul banang ban start em kun. Omba pi sulit ra style ya ki kot jong pi. Ki kot ki de ki ju ki jing to lada de ka baremne ka bat tamai kam lelei.
Karina kalaong Tomei ngalit pantit biang yaki parlok yaki kot barim kenang bangan nyok pule. Endalade ka polong skul Karina karabet daki kot barim beladep pule shua daki wei. Ka uniform jong Karina ru lahap join namar Karina kalak hamjrong. Ki Khynnah Skul barok kir kibanya ka namar ka kelas kalakiu Hynrei ki kot pat daki barim uniform ru shu join. Don arngot ki paralok jong Karina, kila ongnya Karina, pite pim jutit kot temai, pichu pulebe daki kot balajot. Karina kala ong, le ayu daki jot makna, ngayok nombarbet cakmat demanga, ki paralok jong ka kila sengap no. Bat ha kata kapor, kanong hikai kala wanrong ha kelas jong Karina. Kanong hikai ka kelijing keli ki Khynnah. Hynrei Karina ka jubab ya ka ansar ka badai, klem da ailat yano. Karina watla ka wan na ka longying ka baduk, Hynrei ka long ka bastat bat ka baminot. Endalade ka porwai shitang skul, ki parlok jong Karina kila saya ki tiffin jong ki yasongja da ki fried rice da ki jado. Hynrei Karina pat kamtre ban saya ka tiffin jong ka namar ka song tang ka jabat neutrala. Ki parlok ki pensay ka tiffin jong ka don tang ka jabat neutrala. Ki parlok kila ong ya ka bakan say ka tiffin Hynrei kamtre ban say. Ka parlok jong Karina kala ong siem bamno mapiri na ya ka ja jong nga katno ka jingbang. Bat pimpat juyo hiru kum kene ka ja. Karina ka ja umat pat kala ong. Eam ngam jubang ban bam kum kini ki jaja kambang ka ja jonga basong tangda neutrala. Karina kali syong no la ka jong bat ka bamja tang marway. Karina kam jupan bai jingbam ya ka kemine ukpa ka don jingmut bai tang ha ka jing pule. Bat kam ju feel wat tang sisien ru ha ka jing pule jong ka. Kisngi ki por ki yasdat klem das ngoto. Karina kelapoi ha ka kelas ka basipau. Bat keladap ru khat han rusnam. Ka kemi jong Karina kalaong yukpa. Kaparina ngihap ban pensu uniform themaino daki we ya Karina namar baka uniform kalaret bat kalajot lot. Ukpa ulaong ngan lek kumno kemi pisaru omdon ngayok bai di juru tang banyo tit kau ban pentit kot yaka. Ka kemi kalaong Kaparina mendapat long skul Karina te ngan nyalam ban net satir lang bat nga hajaka bala manga. Ukpa ulaong kabyang hi kataru. Karina kayo sngo ya kajinya kan melong ukpa bat ka kemi. Karina kalaong katno ime ipa ki tresistom na kabenta jonga bat enda ngalahe ngan nyarape ki ime ipa. Ha kasni kababot. Ka kemi bat Karina ki let satyar hayeng ka parlok balik skul lang bat Karina. Ka kemi kalaong ya ka try balik bela bakan siu dorde ya Karina ru la kalong tang sitang doru la biang. Ka try ba ajing bela ka siu sitang dor ya Karina namar bakadang Khynnah. Ka kemi jong Karina kaya lamban let bela ya ka kun tang sitayaw namar bala long skul. Ka kemi da ka balik yarap lem Karina banet satyar hayeng ki brio kalayo ban pentit uniform bat ki kot themai ya Karina. Karina kelas dang banet skul. Ki parlok jong Karina kila lingo ya ka namar bakala phong uniform themai ki kot ru ki bat themai. Don ka we ka parlok jong Karina kala ong. Pitip Irina isayok tiet uniform bat ki kot themai day ba iwan bela satyar hayeng jongi. Barok ki parlok jong Karina ki snausen ya ka namar baka kemi bat ukpa ki de ki nong belasngi kam yok kumbayok ki wei. Hadin sisnam Karina kalahap banyak hun ya ka exam final jong ka. Ukpa jong ka ujuyai ong ya ka kun bakan krek kot ba. Karina ru kalek kumba ong ukpa ka minot top. Ha kasni kababut. Karina kelami na yeng banet to exam final class 10. Kapor bano exam kadai kendai sitang, bat kajaka banyala exam Karina ru kamdai haskul lajong, kahaple chaka we kajaka balayok santal. Karina Îaid Kjat marway, bat poi hasitang nanti, ka juti skul jongka kelajan dekut. Tang ban poi haskul, Karina kahap loit no ya ka juti skul jongka, Îaid Kjat Suda no hadu ban poi haskul.
Karina kalak bha banthok ya ka exam kamdon jing AAA namar bakala krek kot bha. Ha kasngi ka babut, Karina ka pong daki plastik haki kejat jongka, bat endala poi haskul ka sapong beng daki juti bajot. Tang ban pendap ya ka exam namar ba omdon pisa ban tiet juti. Bat ka lekto exam tik-tik, klem jing kuslai watla kataru ilak bha banthok exam. Dap shi benai ka rizal jongka kelami na kot kubor, ka kercang bat ka dur jongka Rina ka don hakmatu. Inong hikai kila kemen bha namar ba Irina ila yok nambar ningkong. Kanong hikai kala ong yaka, Rina namar ba pila pas bha, ka sorkar kala ai scholarship ban penut pensep ya ka jing pule jong pi. Enda Karina kala poi haying, ki media ba per ki don ha pelau ying jong Karina ban keli jing keli yaka. Karina ro ka ai jubab klem le ranyi ki media. Ka kemi bat ukpa katnu ki dap da ka jing kemen ka benta jongka. Karina kalit petang ya ka jing pule jongka da ka bayok scholarship na ka sorkar. Bat enda kala dep pule na college. Karina kalit petang saban let pule IAS. Bat hadian katu kat nesnem. Karina kala dep yala ya ka exam IAS. Bat kala yok ban long kum ke IAS. Kumba Karina kala ong bangan nyerap ya pimei endang la he. Karina kala yok long shisha ka way na ki klur ba pernai. Bat kala pensuk pensan nyala ka kemi bat ukpa. Lada episode tenat, sungguh like, share bat subscribe ka channel bat saya komen.